New Trap National Youth Movement HNYM Sengkemi haka pratri unai tung arhajar arpulai kelahiar saka Shnong mau tengkut ban penskam bat thau saka wei kasna trekam jong ka seng kabala tip kum New Trap National Youth Movement HNYM Motion Road Circle. Ya ka program ban penskam ya kinungkut kam ka seng la pelong hapo ka Dorbar ka ne ka Shnong. Ya ka jingilang pentian semai kinungkut kam ka HNYM Motion Road Circle la penyai do Presiden ka HNYM West Kasihil District ba Tilingkoi. Ha kanega ski na lor Presiden rang ba kaseng HNYM Sengkemi ba lius dotrong lairan rangkat bat kiwe pat kinong ilam bahakmat ka HNYM Sengkemi kubjuru kinong kitkam ka HNYM West Kasihil District. Shua pan sedang ka jingilang layok pan pelong jing duai bat kubjuru layok yak jingruai rikasi layok ka jingkren na ka HNYM Saiwai Unit na Vice President ka HNYM Sengkemi ba Marshal L Nonglaj na ka HNYM West Kasihil District na Assistant Secretary ka HNYM Sengkemi berkumjuru na kaliang ka Shnong lingba u babu si merthong uwe na kinongkat kam ka Shnong mau tingkut laidan rengkat utaman basan kelingdo hakabaw layo ban ajing keren mat perto ya kaseng HNYM bat khamtam yu Presiden uba lius dot tedong haba ajing keren na kaliang Presiden rangba ka HNYM Sengkemi ba lius dot tedong ulaong balai bajelai kibreu ki banabar ki bawanrung syapo ka jela jongi Dei kajing ailat jong Kishnong, bat ban INOC ya kibriu ki panabar, ula ongim dan kami ILP, na ka sorkar India hendri ka ILP ka Khlaiñ bor ka dei ka Dorbar Shnong. Na margata ki Dorbar Shnong, ka ekstrip Dorbar ki deban pentri kam hok ya ka bor ha Kishnong ki thau jongki, ban khanglat ya kibriu ki panabar. Na margata ka ILP ka Khlaiñ bor dei ki Dorbar Shnong. Kinongkit kam ba khmat ka HNYM Motion Road Circle kilong Presiden ba Shambor Lin So Shang, Working President ba George Dingdo, Vice President ba Bulan Roy Lingkhoi, Secretary Building Lan Merthong, Assistant Secretary Penbanasai Langsa, Joint Secretary ba Resping Lan Lingdo, Organizing Secretary Shanbor Ternyang, rengkat bagi Khlaiñ kinongkit kam bagi dekat ke Executive Committee. Ba kita ban pantai kam no dak ILP bujau. Kata ka ILP ni tu IP. Kawan kamla sendok nakat kum ka trading by non tribals jang ka council kat kam das ba samsa kaum kum ni kino ki khala ajat kino tribal ki bakwa ban khai patang po rekasi ki habyo ya ka trading license council ka council kamla ban issue trading license klaim da yo ya ka NOC na ki Dorbar Shnong uno dekhar ubon pelas ni klaim da yo NOC na orang ba Shnong ona ban yo labor license na council kata kabor kasam hanu kapsam hakirang ba Shnong hato kimni kirang ba Shnong ki banyada lara kirang ba Shnong kiptra ban issue NOC na try kitu kita khar hapo Shnong per jalai mata ki rastang mataplo ya kali kasi bro goy na try namdan welu khar uban yo rom hari kasi